Kublai perlok teka jingmi pertai ke jong u doktor DRL nong laj ban yakun ya kanika election MP ya kanika kenti ke bamenta ngai ui kelawan ra ka jinggela ka bakrau ha ka perkat ka perdan jong kipai ba ka rilum kasi jentia namar ngiu ibu ni urang ba udai ubreu ubadon ka jing septing yu ublai udon ka jing start udon ka jing syampang bat udon ru ka jing tip na ka benta ban syakri yakari bat kajaj benriu om tang kata kalapan kelumar jingmut si kadai ya ki weipat ki parti kamtam ya kabar parti PPP ka baladon ka jingkermen ka baskam bakan job sok ya kan election MP si teng samoy andai da ka jingwan ka jong doktor riang or nong laj kalapan kelumar jingmut si kadai ya ki bat ngilayo i hakiran san sosial media ngilayo i haki meeting haki snong haki tau haki yo haki hat haki surok haki lenti ki singking kalawan ra ka jinggela haka perkat ka perdan ki breu mentah te om la ban len bakane ka jingwan ka jong doktor DRL nong laj ngangai kade ka plan ka jong ublei namaru blei ubadap da ka jingi bada ka jingi snai kwa bakata kari berkajai benreu jongi kan sya yalam hakita ki breu ki bomdon ke jingkit kli ki bomdon ke jing perkat na ka benta ke jingbit ke jingbiang jong ki pajba ke bri new trap ngakan mau ha kapor badang don i doktor Ricky Eji singgon i MP badon burom jongi ha kapor ba mai idang kanbas election ha keleng-keleng ngajuya don rangkat langru khamta maki ke West Kasil district ngayu i ya ka rukom yalap election ka ba pher ba haba ilej sikipaj ba ilej ban nyatho ya katakan nongrim jong ke jing sisya ilej ban keren ya ki jing ki belong kum ki jing hikai na ka banta ka pateng ka ban sawan handre kini ki nong yalam ki bamenta haba ngapej tu ya katakan rukom lej jalap election jong ki kila sedang ban kelumar jingmut kila pendon kam da kita ki buj ban penting kok tempan ya ki paj ba kila persyang ban bu ri ya lade haka kerteng jong kari ba kesaj benriu kila persyang ban le kino kikam kiba kum ki riu syampang jong ka briu nyo trep ngimla ban pediang teh bang apej habang bisar bahaya karukom yalap election jong i doktor DRL nong laj kam don jinga per ruem na karukom yalap election ke jong mai hopping stone lengdo bat i doktor Ricky Eji singkon kini ginong yalam haba kilej ban jalap ya ke election kim sumna lej nak bentaban perkat ban job ya ke election re kilej nak bentaban ai ke jing hikai ki pajba ya ki breu bakin tip ya ke jing sisya bakin tip ya ka hok bat ya ka jing sisya bakin sngoto ya katakan nongrim blei bakin sngoto ban yang halaki jong ki kejat re kini kinong yalam ki bamentapat ngai ki klet ya kata ke jing hikai hamtam jong ka BPP ngai ki klet ya kata ke jing hikai ka ba mai ilah hikai ndre ki persyang pen ndre ngai kemba kila teplang ya kita kinong rim ki ba i doktor Ricky ilah hikai ya ki ndre ki persyang penwan ban wanra da ta ki buj ban pentame ban penting ya ki pajba tenga sngo lengo bat nga sngo thamula sikadai ba kum kinong yalam bakin pendon kam kum kini ki kentin ya kabang hila yo i bat ngila sakhi haki rensan sosial media bat kum juru haki sinong haki tahu ba maki kilej ban yalap ya kanika election tengah sim ya kanika kabu ban ai kublai ya pi doktor bat kum ke jingkerku ke jingkerdo na kaliang jonga bat na kaliang gibahing gibahasem jonga rukum ju ba ublai undor rangkat bat pi ya pedeng gini kilantia ki jong pi watlang ngim sempat ya kendo ngimpat ya itu markmat ru ndre to sim bakani kalong kajing ai kublai ka bakar pang na kaliang jonga bat na kaliang gibahing gibahasem jonga ru bat kermen ba pin job suk job san ya kanika election ke bamenta da kajing don rangkat ke jong utrai nong bu nong thau kublai sibun